Habang wan yu kejat akhirnya ke senong ni ya ke jingdon jong ni kepung bat ka ni kepung kala kering ya ki babun kinong jongok kai pertai ki banapo ka jela ka jongi kumjuru na sabar ka jela nrei ni don kam ban tepat ka ni kepung laj na kata ka ba kering ya kam jongok kai pertai ka ai ka jing sakri ayuru barabangi latwat jingmut kadai ru kepung ka pendap ya ka syapok ke stage 3 power project bat hang ni ngadon ba di pathau rang ba snong jong kani ke snong nong dengan ka ba ki don hapo kani uput usam bat ka ba kaladei ke snong ka bala bun lagi spak teli ki ye bat ngidon kam bantip pat hatu kani kepung lingba kata ka stage 3 power project ka baga sarkar jela ani ka MECL ka labai daki klur tingka ka pisah hatu kani ka snong ka yo jingmentoi ayupat badi hadian mangilai crunch phang ka tourism mentangin crunch phang ka power habai de ka power sector lani ka kam boarding ni hoi wala ka duna mentah portlang kalong kumno ka por liur kani kam juda duna bat liur bat telang mo namar beli yu menta kidang sna ya kani ka project jong ka power house mal kala rim pelal adon ku ba nru phau nyu phau snem kum to te kidang sna ya ka to leng ba ka jing be tingka jong ka world bank kadai la po sanspa la ne hapo si hajar krore menta kidang sna sai ka sarkar kadang sna menta kala jandep sa hadu ubnajun ngan trai kidak dep hi katit kumde namar beli yu dang sna ya ka to de ka ladep pane ka project kan sa ai jing mentoi tang ya ka snong ka jongi henrai ya parok ka wei ka cela ka jongi min sayo ka bonding ka ba hampahu ka siu ka ba idei ban yo pikiran spang ka taga boarding ka bapahu henrai habang awan sini ka snong mene ka boarding lu kam don pandon ki boong ba kata ka jing lip laj du ka de ka ba lip kha kani ka snong ka jong pi snong ka marchan atau ka i thai ka daw pi ginyakran be ya ka jing sisya mo mal yu kane ka kam ada pun sngow hadu chief secretary tong sarkar ga jongi bat ina pun sngow haki minister bat haki engineers ki baphe pi ka jing du boarding hane ka snong ga jongi menta ta kalong biang na mal yu ngimpat yo slap impat don kal air pi tang su hap slap bat yu kamut ngila kila du boarding ngala keren ru ya kane hapo ka disi connect kane de hendai hadu ya menta kadang biang kumdeng nak kadang tong ka snong sapet hi mal kin iba kajing don jong kane ka power house ang ne hapo snong jongi ka bia khap lang ba kane ka nong mahen ni re ngi de ka hok kajing sisa hak por mensuwa kini ki kinong yaram mensuwa hapo jongi ki antrai kita da don kata kajing se habreng jong ka power bat jong ka snong de bang ini yo kala yo kam yo jam bat in penbiang ka boarding hang ne hapo snong ka jongi bat kini snong ki badon marjan hang ne datu ka kajing don jong kane ka stage 3 hatu pat hapo ka snong ka thau ka jong pi hatu ka jing se ya kini ki post electric kalong kumno ka hatu ka jing don jing transformer kila biang lu snong ni kidang pun ki jing tuna namar tangi kren ya ki snong hapo ya ki babon ki snong hapo Riboy district kumbanga ngatip ling ba kini kirang ba snong per ki snong per ya ka Riboy lanam kum kata ka district ka bangi ni don ni ka pung ni don ni ki wa ki bangi sam boarding sikiwe pat ki jaka nrei kam sim lalong pakom ta ka jing kerdo boarding pat ka di hari boy te komno ha kani ka snong kalo bine ne yakret yang kata kamu hapo ri boy ngidon hadu south di ki power house stage 1 stage 2 stage 3 stage 4 kane ka di ka stage 3 mo ka jing sisa ka sarkar ka ada ban pej hang ne hapo ri boy ka di ka sos mo lang ne ka bopen mi ende ngin nom yakret yang kata nama beli yu ngin yakret chua ya ka snong la jong hi nakaliang chong ka snong balabor ngila persang pan kren ngide ci rap lu ya ke department nomor beli ke jing duna cong ki staff nomor beli ke jing hiran bisa jong ka misen nak lihat jong hidup kita tip ya ta ba kadon dengan jing duna na kada kamla banle ikene ke maintenance nak minta kini pi yang menta kala sim kene ka company nomor wan pengyeng post elektrik thmai tena kadang jong ka sinong nang pej ayat kumno kalong kumno ngiken men ba bat ngi ai message ya ka sarkar ba nak kadang jong ka sinong ngi train angkat ba nak minta kabit ka biang jong upat ba bat khamtam kabit ka biang jong
katem di boy hi barak awai Te ki company ki bawan kidi na po kajalan na sabat. ki ia akibat raya ke powerhouse kidi na po na sabar jong kajala ka jong ni marba ke project lu ka project ke bahe De kung ba play tu baki wan ta ki company ki bana sabar pi ong baki haban ban tre ki brin sabar ne yo ka don ga jing sa pentut ne ya kini ki bre ki bawan na sabar ba nomor bawan kini ki project bun sini ju i ka don ga jing sa pentut ki project ro ki sakut no ka don nem kum kita ki pi sisin ba kawan ke project kendiat kensot ka don be henry hasua banuan ka project ai kuble ki badai pet jong ka power ne ra jong ka department hang ne ra ki ngadu ki SDO ladu ki engineer ba pher tu hasua ban sedang ka project ki dawan kendu yang ka dorbar snong ba pet kan long kumta ngiro ngina sutu ba ande na kumta ka jing bentoy jong ka jala ka jong i ai kti ka mon kti ka diang bang ini trailer pi jing tut indon henry nakadang jong ngi pha ka kubor ba namar beli yu tray ki bri ki jong ki empat la ban tray namar ba ki empat don experience hakane ki kam pi tena kata ki wan ki bri ki mana bar skill semi skill but ki labor ki semi skill ki don nang ne la po snong jong i but gitu ki electrician ki thung bit ang la po snong jong i hi kaching thut kan don bet henry nakaliang to kasnong ban nakaliang to office nang makane ka project kanya sakmat mali yu namar la dakan ka project ka sange in sa yakhi pat ba du boarding balong kumta henry ada kan ka project kaya bet terpendap yang ka tores kinwan su mat ngin sayo bukan ka boarding ka paho ta bangi kren spang kita ki skill levels ki on skill ni kini baki wan ki bana sabar ka don em ka adong snong pa nakaliang jong ka snong hakapor ba ki officer jong ka MCL ki wan snong ni re hasyo ba kinrung hasnong ina phawan ra rupa police verification adhar bat ina mana la ka snong ba haba piwan tre ne tre be kam kabor ngin pe hi mangi nakaliang jong ka dor ba snong kuble shibon ye kata ka jing don ka jing kit kli ka jong pi namar ba hakaju ko por ha bangi kren ka kampon roi ru andre habla dangi ni klem dalong pat ki ba pikir jing wan jong ki brio ki bana sabar teng long ka long ka ba men saru namar ki yo ban long song snong pat pura po ka ni ki jala ka jung tingin kren pat spang ka ni ka project kami khot kata ka stage 3 power hangni hapo ka snong ka jong pi kumba play thu bo chief secretary pla dam pani kendo bat ka sarkar jala kai ka jing ka ba phi hab ban budien nang ni khmat kai ka ba phi la dab le to hato house nam arjar opsan kandang don nem hadien arjar opsan ka jing budien pat pi habang ilong kinong yalam jong ka snong barabor gin hab don ka mun sem jong jingkit kli takadai ha ino ibentan do ka umbam umdi na do kumtat ter pi tamar bli yu sisin batu like kemut kinong snong kin hab yo orang ba snong bai tengi hab ni don jadai bat i hab ban pentip ki bol ba dik bai tengi turu ki bapri ki persang ikat bala ban tenbiang i don kam cu upat ba tamar bli yu pi kan ka MCL la san phone ru phot ligis nem i post letrik kalan kala rem na kata ka thut kan don bai tengi i menta ba kala wan si kini kina ki post letrik ki batmai ka line ru ki tan bet ka batmai tengi kermen ba usnem ba menta inang sukun jo usnem utmai kermen ba nang nei sakhmat sabaka dai ka sinong ka penmi boarding ka ba ai ka jing sha ya ka cela ka jongi kermen ba kan nei ka sinong kain inyo ka boarding ka ba biang namar lang ba jong ka sinong ka dai ka jing kerku khamtam ya ka power department to phisem nismo lada ka tanat poweri kam sim kiai ka ni ka jing don jong ka jing khuslai men sim ka jong phi kum buram ba snong ki nong snong ki marjan ka tourism ka nam don jing men toy bina siya kan jaman tan matang sulip kalaj network don show pi lada kam don kan network tourism kineman chane ka jela chane ka sinong ka jong pi disin ba kam biang ka boarding ru inde kumno kan bu jing e ma ka pathai man ta kan hab ya ka ta kan tv tena kaliang ka jong ka sinong ru dam biang ngin sa simpat ki wei senjam ki ba dakalenti dakanong rim ka bangin inde man ya kren ki bor ba dei pet ka power Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balai hi panai kita. ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya